hakabai dai bat kajing don jong ki tenat jong ke Sorkar pedang hapo ke jalan Meghalaya ke Sorkar ke dai ban dawa da ke Bhah ke Kerpang na ke menta ban ailat khambun ki Trai Shillong ki Trai muluk ki Trai jala khamtam ki khun samla kin thai ban senrang ban yolat khambun la ke dai haga rungkam rungjam kumju haga Bhah ban lek Pule ban lek sa jing kai ha kita ki tenat jong ke Sorkar pedang ki badon hapo ke jala kum hapo nehu negrim nipko ka NEC ICAR ka Central Agriculture University kadam kulai bat kiwi kajingdan jong ki tenat Sorkar jong ke Sorkar pedang hapo ke jala kajing temu kalong ban ai kajing mentoi bat kajing syakri khambun ya ki Trai Shillong ki Trai muluk ki Trai jala kumbalong lem ha kiwi ki jala jong kari India ha kaba ki Trai jala ki olat khambun Hynrei kumbagalong menta ki babun ki bayo jing mentoi ha kita ki tenat jong ke Sorkar pedang ki badon hapo ke jala ki bayo jing mentoi ki dai ki ba na kiwi ki jala jong kari India kat ba ki Trai Shillong ki Trai jala ki khamduna ki bayo ala ki bayo jing mentoi namar kata kajing kentu ya ke Sorkar jala badan buram ban simkhia mia kan kamat na kamta ban ailat khambun ya ki Trai jala na kamta ka Bhah kamiat bagajing mentoi khamtam ki khun samla kin thai bat senrang hapo jala kublai chpun hato pila sngewbha ka jingstat ke bapio na school ne pidang sngodon kamban tip khambha shishu ya ka kor computer wanha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim Nongpoh marprsya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo sau ar hreu nyo lane praiwe line ar not sau pra san sau wan mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata Hynrei ngi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top Thungkam projector ban pani film ne Thungkam projector nak bantai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei khandai Hynrei ar nyo lai